Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ainguh ïa me, ngi aidem ïa me ha kane ka sngi. Kam kyrpang mynta ka sngi ngi wanrah ha khmat ka jingisynei jong me ïa baroh ki mynsiem ba la khlad. Don bun kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ïa ki baroh ngi wanrah ha me, ko Jisu, ba shimti pura ïa ngi, shimti pura ka jingangnud jong ngi, shimti pura ïa kita ki mynsiem bapli kiba dang sahkut ha ka ding pynkhuid. Ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai to ngin nang duwai kyrpang na ka bynta baroh ki mynsiem ba la khlad. Ki don kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Don ki hynmen ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, ïa ki khun ki kti jong ngi, ïa ki paralok parajor jong ngi. Kumjuh ruh ïa ki lyngdoh sohblei, ki bishop, ïa ki riewniam kiba la trei na ka bynta jong ngi, trei ryngkat bad ngi. Don ruh bun ki khun, ki mynsiem kiba ngim pat ithuh na baroh ka ri. Ngi nang ïaid ïa ki baroh sha U Jisu. Don bun ki mynsiem bym don mano mano ban kynmaw ïa ki. Ïa ki baroh ngi duwai ha kane ka lyngba kata ngi pynlong ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Duwai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Ko Blei, kum Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la khun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Ha kane ka por kaba ngi duwai, ko hynmen ko para, ngi nang duwai kyrpang kyrpang na ka bynta ki mynsiem ba la khlad, khamtam eh ïa ka mynsiem kaba don ha ding pynkhuid. Ngi duwai naduh katto katne, ko Trai, pyllait luid da ki klur ngut ki mynsiem na ka ding pynkhuid sha bneng. Namar ka jingshah shitom ba kordor ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordisat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka sngi kynmaw ïa kiba la khlad. Ngi wanrah ha me ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, kmie ki kpa tymmen jong ngi, ïa ki pa ïeit mei ïeit, i pa rat mei rat, bad baroh kiba ïeit ka seng, ïa ki man, ïa ki kñi jong ngi, ïa baroh ki marjan marpa jong ngi, ïa baroh ki bangeit jong ngi, para bangeit kiba la khlad, ïa ki khun ki kti jong ngi, ïa ki nongwei kiba ngim pat ithuh, kiba la tep hangno hangno ruh ngim tip, ko Jisu, hynrei ngi wanrah ïa ki sha me. Ha kane lyngba ka bor jong kane ka jingduwai jingisynei jingpyllait, pyllait lut bun ki mynsiem na ding bakhuid, ko hynmen ko para, to ngin nang thrang ïa u Jisu ba un dup isynei ïa baroh ki mynsiem. Kaba ngi pule na ka Salm 91, iwei ter ter, uta uba shong ha ka jaka rieh uba halor tam, uta uba ïaisah ha ka syrngiew uba don bor, un long ha U Trai, ma me ka jaka rieh bad ka khut jong nga. ko Blei jong nga, ha me nga shaniah. Un pyllait ïa phi na ka syrwia jong u nongriang bad na ka khlam ba pynjot. Ko Jisu ba ïeit, lyngba ka bor jong kane ka ktien jong me, pynshlei ïa ngi, ko hynmen ko para, phi kiba pang, kiba shitom, phi kiba jynjar bun jait, phi don ki, phi kiba sngewsih, phi kiba khuslai jingmut, phi kiba don hapdeng ka bun jait ki jingeh. Ai ka bor Trai na man kiar halor jong phi. Kham tam, kham kyrpang. Ai ki mynsiem hadien pynkhuid ki nang laitluid mynta lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong. Ko Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me halor baroh kiba pang kiba shitom, halor baroh ki mynsiem hadien pynkhuid, halor baroh ki briew kiba la khlad ha ka pop, kiba ïap ha ka pop, kiba im ha ka pop. Map ïa ki ko Jisu, pynkhuid ïa ki ko Jisu mynta. Da ka snam ba kordor jong me, sait khuid ïa baroh ki mynsiem bapli kiba la khlad na pdeng jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. Shimti pura ko Jisu ïa baroh ki khun kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ai ka bor jong me na man kiar halor jong ngi mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 isynei ki mynsiem bapli, isynei ki mynsiem bapli, isynei ki mynsiem ba la khlad baroh, isynei ïa baroh ki mynsiem ba la khlad ha ka pop ko Jisu. Ha ka por jong ka khyllipmat jong ka jingïap, khlem ïoh plie ïa ki pop jong ki, khlem ïoh pynkhuid ïa ki, ïa ki baroh ngi aiti ha me mynta. Men nang sait khuid ïa ki na baroh ki pop kiba ki la leh. Ïalam ïa ki sha Jisu, pyllait lut ïa ki ko Jisu na ka jingpynkhuid. Ïalam ïa ki ko Jisu sha bneng ko Jisu ba ïeit. Isynei ïa ngi, isynei ïa baroh ki mynsiem ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Isynei ki mynsiem baroh ha kane ka khyllipmat. Shimti ïa ka baroh kita ki mynsiem ba don hapdeng ki jingeh. Jisu ba ïeit, ai bor, ai bor. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, to ngin kyrpad ïa U Trai ba un da ktah ïa ngi iwei pa iwei. Un nang shimti pura ïa ngi iwei pa iwei. Un nang pyllait lut ïa ngi iwei pa iwei na baroh ki jingeh. Un nang pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingshitom. Un nang pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingsngewsih ki jong ngi, ba ngin long kiba seisoh ha ka jingim jong ngi. Kaba ngi ïoh pynïaid ka jingkyrkhu na U Jisu. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.